para law hakani ka video lo wan ra chpi ka film ka ba ka tang da Shaolin boy we khona abatip kartang o soyo de khona abajo le training ka martial art hakawe ka temple ka ba kartang da Shaolin temple nakamanta ba unyo bani chimanta haka exchange program no hika jong ola phai u hakawe ka school ka ba hikai ka martial art padunsa haka yung jong doctor sang ude scientist hakawe ka jeng yakap karte ka tre ka jong ola phone video call ki khun ka jong kalan kala pen i jing tom yak pa jong ka bat kala kali u bale u khleng wan chmo shui ki uli thoi ka ba udang bon kam haka chaka tre ka jong show le kali ki komno ki le yo ne emi ki tiare le kai ba ula phai ki u bayel pen i yak pa jong o yakata ka tiar ka ba u phai ki anda kalan kali yo snyo badan bawan kala le ban pli ka jing khang bat kala yo i yo soyo lupan i ka kata ka jing borom ka jong ba ria thoi ya de mo de soyo la dan chicken hon ki kang ki bas nyo tanat i kata ka tiar ka ba chanao doctor sang kilwan bat klab badio kelio sano kata ka tiar ka ba mesna ulong ki kata ka tiar ka de ka ba o chana tang nag banta ki khna ret hanre kita ki priu ki ngeju apo komputar jong doctor sang kila lab yo doctor sang ba urai ka we ka tiar kilawat ka jaka sano ba upai kata ka tiar anda kila lab bos yang kiu la phai ki Malaysia mi kata ka tiar pakin yo bandi kumta kita gan hon ko jong kila te yo doctor sang bat kila lech ka ying ka jong kila abaro shimet surak haying kalan kala sei hi kata ka tiar ba pha ok pa jong ka kade ka tiar ka bala ban sne tho bat ka bala ban yi kran bat kalan kata ka tiar ka kran hakata ka machine kalan kala ra hi kata ka tiar ka jong ka chaskol pat ki yo iro hi kata ka tiar badan hakapla jong kalan kita ki breu kila bot de ni kita kena kila ikan do bar kuinan kat ba kidang ikran bar kuinan we na pedang jong kita kang ola lej ban to ikatiar jong ka lan soyo uli yo iya taw nang to la be yo taw breu la mare kuinan ola pakalan ni o da ka bicycle ka jong o soyo li yo ban badi o taw breu la mud ban kurai o soyo bar kuinan kila ikan chat yo taw breu hado ba ola kalan anda kila yo ikata katiar taw breu ola kni biang ikata katiar bar ola pet soyo ola kan thi ning kan ro badula yo ban pa khang nanti yo taw nang to la yele bat ki anda ula lai ula kan thi na kata ka ying kita khana kal pan up da ka dustbin ta nang to la hap apo kata ka dustbin kli yo ban kani hi kata katiyar ka jong ki bat klan ni di kata ka dustbin baro ta khana kal snyo komen ba kli yo biang hi kata katiyar ka jong ki anda kala po school kana hoi kai ka jong ki kali tho ba kila don ya we khona thamai udai u exchange student jule training ka kickboxing ha Shaolin temple we na pedang jong ita khna school ulai yeng badulong umi kop yo soyo ba ude na ka Shaolin temple u ikop yo komu khna kang baro kita khna kila rekhi ben yo soyo kan hoi kai ka jong ki kala ong kita khna data phim nge un sa pen ep yaka jingle kung fu ka jong ha ka pi class ka jong ki no hoi kai ula pen mare iki usu ka skill ka jong ba ula ban push up hado lai spa sin tang chiliang ga kti hak hai jompat ka jongki da ka bejam jai ola kan thi ubai padul pen he tang ka jengkop hanri umla ban kan thi ula kiu bad ula ham na kata ka jeng kan thi ading kata ubai ola kwa ban long kum usoyo long yo la dami kwa sa practice man la ka sngi men salahi baruli thoro yo ki don ki boxing hado san jai la da kwa un sa hikai yo ka chan ka le ro yo usoyo udeu bala si saban petni ya ka sap ka ba udan bat kalong royo tang ba hakmat jong o men jong ka udang long tang u khanarin so yu la pe kata ka jing practice jong kinan haka pormet kita ki kang kilwan ban to biang yi kata katiar jong kalan o so yu le yo i kita ki breu u le ye sho anda u le yo ban kan jan ye to nong to la kalan ba u le yo ben chim biang yi kata katiar haka ta met ke le yo yi kata katiar anda kilwan ban ai yi kata katiar how boss jong ki chen ula bitari ki Denmark ba kam de kata katiar ka ba kwa doktor sha chen ula penchitam ki baro laingon baru longi kita ki bri ko jong la da kim la ban war rai kata katiar ka ba kwa po arsngi unsa penyam noi ki kumta kita ki arut kala lik biang pan penyo kata katiar ki khana ki don ka jingi kop martial art kita ki kang kelawan bat kila riam kan thei so yu li yo i kita ki kang ulap kan bagi dang ikon hang ta kita ki kang kal sedang bantu ikata katiar jong kalan hakata ka jong yakop ka jong ki kalong ka ba itanap bat ka ba yathan ba hakata ka jong ikon ka jong ki anda ubi ri yo i kita ki nong to ula khot iki hakata ka por ila ve kita ki brio
Kuinan ulkan jadi keben tau nong tu ulat kau pad ulat kelan. Wei padu tau kwang ulat bade kesan-san. Kesan-san kalau kurai tau breu anda kalau lain nega keti ke jongo. Barok kita kena kila be kita ki breu. Kila simi kita rofi bat kila kawang kita kita rofi. Noh kai ke jong ki ulawan ulapan sange kata ke jing ya chok ke jong ki. Kita ki breu kila pet kerat mat kliyo bandra ke tiar jong kalala to kit iki. Kalan kali to ikata ke jing hura den ka daw ba ka cha to ka tiar ke jong ka. Tau pulin ula pai ka ban wan cha office kata ka no hikai ka jong ki kala mai ki kham tam yo soyo kala ong yu ka jing yo hikai ka jong ha Shaolin temple kam ye dei bat ka jing long ka jong soyo lus ni si ye ka jing cha mai ka jong ki para lok jong soyo kli yo yu pa lus ni si kalan kala ong yu wat ni si am dei ka jing bakla ka jong me ka dei ka jing bakla ka jong a kala khodi u ban lei no chi ying da ka jing pas ni tho jong kalan yu soyo la tre ban lei no chi ying Hadin ke jing yo jong ki kang hi katiar jong kalan bos jong kiu chen lo kelio doktor sang ye ka password jong kata katiar doktor sang lo ong ba ye ka password ki per sang bon sen henre ka password ka badan ha kata katiar kam lain namar ba kalan kala set ka voice password ka jong ka kalan ka dang don office ki politik la to ki dika halor ke jing cha tu ka jong ka namar ba like ka password u chen u bitar ula mut ban ko rayo doktor sang ulios nyo mo wan message ha ka phone jong doktor sang ula sange ba ula pe kata ka message bapa message kalan ba kalan kam tiba ukpa jong kau chakem kata ka message kal kala pa yu ban wan chi ying man celebrate hakta kasni ba dei ka jong ka uchen mo ula reply kata ka message ba ula pai kan hon ka jong ban le ra bori kalan bidang wan de ban yo ban lai ka so yu ula cha ban ta ko ha ka jing kang jong kata kali winan ula wan ba ula kurai ta kwang ula ra yu ba ula sunge yu kimla ban yele ba ta breu kita ki ra bor Kili ban ra bor kalan. Haying jong tay kang eka. Kalan kala ting kala haban ay hikata ka password. Para jong kau lawan hakata ka ying. Ula pentip caki pulen. Winan ulawan bar uli yo we kwang odang penjehi. Ula kencat yo tau kwang hado ba ula kalan. Lawan so we pat kwang ula ye cho bat tau kwang ula rai ubat ula sengay yo. Hapo kata ka ying ubay ula rong ula par sor bat ula pelai ya ukpa jong Uchen uli yo iu ula tani u suyu hakata ka por ulawan ula ye cho bat kita ki breu kalan badak pa jong ka kili yo ban perlai kata ka jing cha te ka jong ke kita ki kang hakata ka por kili ye pher jemot kila ye kani kata ka tiar uchen ula phet krat kili ye bo de ni u anda kili poya sura u we kwang ula pakhang leti ki kuinan badu suyu kila ye cho badu ta breu hakata ka jing ye cho ka jong ke kita khna kila kenjat bat kila kurai u bon sen hen rai ta breu ki anda la kawang ma utang tang cisen tai kena kala seret cengai hadin kata kila yele biang batu hakaba khado kala laban pengkelon ya ta breu hakata ka por lawan ki pulit kita ki pulit kila kemi kita ki kang barok khoj mat kila rai ki chathanan haka passport ka jong ki haskol principal jong ki la yeroi ki ya ka jing chlur ka jong ki bat ya ka jing la ka jong ki ban ya rabi kalan bat ya ukpa jong ka rangkat bat ka jing ya tre lang jong ki pulit te kani ka film ka lekut no hang ne parlok la rabis new tanan ikani ka videos ne ba like ba subscribe ngin si kan no par ha ka wai pat ka video ko bre sibon